Da ki lak ngut ki nongbud ki la ïalum lang ha Babetpara ha West Garo Hills ban ïashim bynta ha ka Charantala Mela ba ju pynlong man la u snem ban mane ïa ka Blei Kali. Ki paid riewngeit na ki jylla bapher bapher ki la wan sha kane ka mela kaba dei ka jingïalum lang kaba heh tam jong ki Hindu ha Ri Lum Garo. La sdang ïa kane naduh ka 29 tarik bad 30 tarik u Lber bad ka 1 tarik u Jymmang. Ki paid riewngeit ki la ïeng naduh ka por mynstep ban ai nguh ai dem, ki don ruh kiba la ïaid kjat naduh na jngai. Ki riew paw khmat kiba la long ki la ong ba ha u snem 1965 ka Blei Kali ka la wan paw ha ka jingphohsniew ban pynduh noh ïa ka jingpang ñiangkhar. Naduh kata ka por kane ka tamasa ka la pynkylla dur ïa ki jaka mane blei kaba rit sha ka temple, kaba don ïa ki blei thaw na ki jaka ba jngai ba la kyrshan da ka jingai jingïarap ki riewngeit bad na ka sorkar.